Haba ngi phai ha kiwei pat ki liang, kum ha ki kam sport, lah ban ong ba ki khun ka Bri u Hynñiewtrep ruh ki long kiba don bok shisha, bad na ka por sha ka por ngi la ju ïohi ba ki khun samla ki ju mih shakhmat ha kaba ïadei bad kine ki kam sport. Te mynhynnin ka sngi ha ka 26 tarik u Nailar 2023, ka Hynñiewtrep Achik National Movement Tyrsad Circle ka la ïoh ban leit kitbok kitrwiang ïa kawei ka khynnah kynthei kaba la tip kyrteng kum ka Wanrihun Kharnaior, kaba la shong la sah hapoh katei ka shnong Tyrsad. Ka Wanrihun Kharnaior kan sa leit ïalehkai kynjat bol ha Punjab na ka Sub Junior Meghalaya State. Te na ka liang u President katei ka seng u Bah Diktor Makhroh bad u Bah Swat Charlin Marbaniang kum u Secretary bad kiwei kiwei de ki dkhot ki la ai ka jingkitbok kitrwiang ïa katei ka khynnah ba kan nang lah ban leh bha ha ki jingthmu ka jong ka bad ruh ba kan nang poi sha ka thong. Ai jingkitbok kitrwiang na ka bynta ka Laritian mo. Wanrihun. Oh, Wanrihun Kharnaior mo, kaba ngi sngewthuh ba ha kine ki sngi nyngkong sngi ba ar ne kan sa ïoh ban leit represent na ka bynta ban leit shapoh Punjab ban ïalehkai na ka bynta ka junior, leit jong ki Sub Junior na ka Meghalaya ban leit mihkhmat hapoh Punjab. Te kum ka seng mo, na ka liang ka seng jong ka HNM Tyrsad Circle, ngi kitbok ïa phi ba phin wanrah ïa ka nam ka burom mo na ka dong ka thaiñ ka jong ngi ba phin mihkhmat na ka bynta ka Meghalaya State ka jong ngi. Te kum ka seng mo, nga ai ka jingkitbok kitrwiang na ka bynta jong phi ba phin wanrah ïa ka nam ka jingjop na ka bynta ka jylla ka jong ngi bad kumjuh ruh na ka bynta kane ka dong ka thaiñ ka jong ngi jong ka area Tyrsad ka jong ngi. Te kum ka dak kum ka seng mo, ngi ai ni jingai barit ïa phi ba phin, ka dei ka jingkitbok ïa phi ba phin nang kiew shaphrang ha ka sap ka jinglehkai jong phi. Okay, no?